bat nga pediang sngo bahai pi yu wei pui barok jang ka ka por daga jing it ke jong try nga it fi nga ai kublai fi haga kerteng ke badan bor ke jong try jingi bolong Jesus Christ balai baki long ying bahaki ni ki sngi ba mynta ke ba dap tang daga jing ya pai bat ke jing ya pra pitip ne kini ke jing ya pai bat ke jing ya pra ki long ying ki long sem hakini ki sngi ba mynta ya ke bangi yo i kine baro kadai ke jingwan hiertma jong soitan ya ki long ying sem jong ki breu hakini ki sngi ke ba mynta ya go pimat daladero piu i shihin men shi pararo omdan shu kata ka jinga sngo thu jingmot wat shiying chisem omdan shu kata ka jinga sngo thu jingmot kine baro ka jing traidon bor jong usim jong ka dujak usim jong ka jingdom uta udai usaitan pitip ublai la kar khu fi ublai ayengi kata ka jing ai ka bangeni i ching chisem ka bangeni i chihmen shipara henrai usaitan uyolat ban tu itu ka jing ai ka prano bat ka ing ka sem ka jong pi ki prano ka ing ka sem jong pi bat nga kwa ban ong ye pi bok ki jing bu thap jong saitan hakini ki sngi menta ki traidon bor pa bat usaitan menta utrai hangno utrai bat ukta menta hau tit jabing ukta ayo breu utrai hau breu bat menta kalong hau tit jabing upen klep big bahai ki breu upen klep big bahai ki breu bat ulek ban pen bitar bahai ki breu kini kisngi baklak kandiat ki bitar ki breu namar balai ukta hau tit jabe upen bitar bahai ki breu bat nangta ulek kumno lada baklak ren kandiat ro ubu ke wai ka dok not jong ki breu kini kisngi ki don bahai ka tu ka jinga tutsyan baklak kandiat laya tutsyan kata ka jingbu jong soitan hakini ki sngi menta bat ubu ka dok not jong ki breu ni ki sngi menta kalong ba tang kata ka donut ke ba tharai sneu bamdan kata ka donut ka jinga syangya iwai la iwai bat kini ki sngi menta u soitan u ai ki khmat iki breu u ai ki khmat iki breu baken yo itang ka jingduna jong ki wai ka jingduna jong la jong kim yo i nga ongi pi kine baro kide ki but thap jong soitan bat kine baro ka jing traidon bor jong soitan ken mau nga kan tui pi nakine to kan dia no balai bu soitan u yo ban yo lat ban wan hiertma e ka long ying ka jong pi kolong kpa kolong kami balai bu soitan u yo lat ban hiertma e ka long ying ka long sem jong pi ka dau ka ne ka wai ka ba pi telot ka bangi telot ha ka jing duai ka bangi telot ba pi telot ha ka jing duai nga ong pi la de pi klein ban syong ha ki kejat jo belai pi klein ban im ha ka jing duai pi klein ha kata ka jing em ka ba i jo belai ka ba shekrio trai u soitan u phet yap na pi bat u shep ding ye fi namar yo soitan ni ha be o daga kerteng ke jong trai daga kerteng ke jong jisu u badan nasarat nga ong yi pi kilong kami nga ong yi pi kilong kpa la de pi telot ka jing duai la de pi telot kata ka jing shekrio trai la de pi thai ban syang hagi kejat ke jong trai la de pi nang ban pelut e kapor ban ya kren bat o belai ken mau kene ka wei yo soitan he kini ki sngi menta utu ye ki khon samla u soitan utu ye ki khon samla bat om de tang ba utu ro upen jot ye ke om de tang upen jot ye ke upen yap ye ke ye ko pi khon samla kini ki sngi ki ngop ha ka di ha ka bam bat ha ki enjoy jing ngop ha ka perthoi pi ne ye yap nei te ka dau u nong tu ha bo yo ban tu upen jot bat om de tang bo pen jot upen yap ngau shar khai bat i shar khai ka jing traidon bor jong soitan ha ka ni sngi
Ngi hap yang ban yelek persyak yakine. Kai kumnongin yelek persyak yakine light no tang dakane ka jing duai. Light no tang daka jing duai bangin yang ban yelek persyak ika jing but hap jong syaitan. Ujisu kumno onge ngai pi ka bangin syarai bat ika bangin duai ya ka bangin omlet psut hapo ke jing pen syai. To syarai bat to duai klem dapot. Ujisu kumno ong yang ngai pi ki bangai ki khon ki bait ki basuspa ke jong. Sngap ngan pulih ke ketin ke jok belai ya pulih lang bat ngah. Naka gospel jong Lukas kat pralunong dekat ke banding kang. Sngap ikintin bau try Quran. Ikintin bau Jisu angkum ni. Tiu lakren ke parsi haki. Syapang baka dayaki ban yai duai bat om man thai syok. Kini ikintin bau try Quran. Kini ikintin ke bau belai Quran. Ukuran yang ubangai ukuran ye pi ke bangai. Kadai yang kadai ye pi ban yai duai. Bat ban om man thai syok hake jing duai. Ko kilong kapa, ko kilong kami. Kini ki sngi ke bangi em. Kini ki ya ke bangi em. Kapor ke bakato, ke ya ke bakato. Usaitan utip bakapor ke batang satang kendian. Uhir thma jur ba ye ki breu kini ki sngi, bat ye ka long ying ki breu hake ni ki sngi. Namar utip kata kapor ke bakalong satang kendian. Dia tak kena mengakan tu ye pi nyahap yang ban yelek persyak iki buit hap jong syaitan light no tang daga jing duai ngin yang ban yelek persyak iki buit hap jong syaitan ujisu ong yang ai pi ka dayangi ban yai duai bat ban om man thai shu haka jing duai ngimde ban thai ngimde ban man thai haka jing duai ong aktien ka jong duai kene ka por mamenta nga kwa ban kersya ni pi ka jing duai aku wak bantuai dekat bentar ke jong pi kaloi ni em haka ni kapor lada pi kaloi pila bani syang haka jaga ba pidon ke bengine duai dekat bentar ke jong pi ni duai minta ki long ying ke jong pi ni duai minta ki khon jong pi ni duai minta ki khon sam la jong pi bagen yok light na ke jing pen syai ko bun jai jong syaitan tu ni duai haleluya haleluya kopa be jonga Balei bakrau bor, balei badan bor. Ngapen red ialah kadok non. Ngapen red ialah de. Ngasyang ngadam. Kan rahat kejahat ki bakhoi ki bakentang ke jom he. Ya rab balei be biya barok kini ki long ying. Kebadan abalai pedeng kajingnya pait kajingnya pra. Kebadan abalai pedeng kata kajingnya bom sengau tu jingmot jing cisam. Ya kami i ke balai be kajing e kamdan syuk ko try. Kebadap tang da kata kajingnya tharai sneu. Balai isnai lam yake. Balai sengau snai lam yake. Balai yarap lam yake ko pa be jonga. Oh men kena da kata khti balai ke jom he ko try. Men yarap e kalong ying kalong sam ke jongki. Bagian don abalai kata kajing e ko try Jisu be jonga. Thau thmai ikini ke long ying ke long sam ke jongki ko try. Yarap balai ko pa be ko Jisu be jonga ko try. Gini kelong kepa kelong kami ya ka bakin omlong ki bathai bakin omlong ablai ke try Jisu kita ki batelon hakata ka jing duai bat hakata ka jing ke jing shikri me kopa blai nga duai ko blai men pha leng bau men sim khoi jame men pen slah ki ko try men pen dap ke ka bor ka jam men sim khoi jame ko try ko blai bakin long ki breu ke nang ban im bat me ka bakin nang ban yai bat me ka bakin nang ban try ka long ying ka long sam ka jang ki ko try ka bakin nang ban rai ki khon ki kti ki jongki try nga tuai le isnai le me ki blai men sngos ai le me ki ko pa be oh blai men ai boring ki ko try men kersyan boring ki ko try ye ka bangin job ablai ye ka jing but thap jong syaitan ko try Jisu be ye ka bangin job ablai ye ka jing but thap jong syaitan ai boring ki ko try men sim ba khoi ya la me ngi kersyan boring ki try nga ai ti me blai ngi tuai ngapa na me ki ne baro kerteng mau Jisu la kertaru de amen amen ngange you try ni la me fi ngange you try undon rengkat lembat ngi haki por baro ublen ne ker khui fi un ne ker khui gi par lang namata ke boram jengo amen